kublai pi baro kan no kapendam ek men sem jongi de jingkmen ne marbo ublai la don kat lem bat ngi ngit skembo ublai la don kat lem ru bat ke yeng ke sem ke jong pi ula ri la sumar pi la pendap pendiang jin kam jongi baro but ko gimen para jonga how Jesus Christ ko gi ba yeng sem gi jonga leng ba kan ni video nga kwa ban pen kan mau ye pi ba menta ka tayo na do menta ka sngi menta ka janmet hakapor nreu steng ngin ni sedang no ye ka tayo jing doai jongi hoi jing shangi kwa bangin ya wan ha ka yeng mane le ngin ya don lang bangi la ban ya long ka tayo jing doai kum bangi long Henry pitip hi ba na ka daw ke ne ka jing e bangi kendo menta ngim la ban le kum ta hoi pila ban ye don ni ka ni tayo jing doai halala ki yeng ki sem ki jong piro Henry ka jogo por ha ba pidon ni ki ha ki yeng ki sem jong pi pila ru ban ya sekri lang kat ban ni kumbangi le barabor da ka bang ni ngin ya le ek premier lang ba ka YouTube channel jong ka balang but piru pedan hak yeng kisem jong pila ban ya puli lang nani pila ban ya snap lang ye kene kita yo jing dua jongi barki ba ye shimbenta hak kene kita yo jing dua jongi ki de ki ba koi baron ngi la ban shimbenta Henry ki ban ya lam ngi la banong ki ban ya lam ngi hak jing puli jongi de ki shakri jong blay ki ba menta ki don ka jing puli jong ki ha Flats Adventist College ban shimi ki te yo jing duai ban kong de ba Ardison Karpteng bat baar de ba Chempang Dakar bat balai de ba Boxster El Nongbri ban nanta ya boy Miki Manar kini lam ya kini tiyo jing dua jing na dom ta kamet hado kasngis baton ngam artatin ba ublay un kurkhuy pi ngam artatin ba ublay pedon kami ki shakri jongu pen krai ki don jo phia sami kini khubor kamtam ya ki pralok prajor ki bahayeng hasem bar ki khot balang baro tongini troilang namta ga por kam slam shu nya pane troilang shitrhem ban pla ya gospel ga jong blay ublay un kurkhuy ngi baro namta ko burom ga jong